Te mynta ngan wanrah sha phi kawei ka jingïathuhkhana shaphang uwei u rangbah Khasi uba don ïa kata ka bor phylla ha ka jingim ka jong u. Bad la ong une u dei na ki thaiñ Khatsawphra, napoh ka hima Khatsawphra. Bad la ong ka kyrteng ka jong u la khot ïa u, bad la ju sien ïa ka kyrteng ka jong u da uta u Puson. Bad la ong une u Puson, kaei ka kam kaba ma u u don ïa kata ka kam phylla ka jong u ha kita ki sngi ki por kiba mynshuwa. La ong ba une u Puson u don ïa kata ka jingstet kaba ngim lah ïa ka ban batai ïa kata ka jingmareh ka jong u ha ki sngi ki por kiba mynshuwa. La ong ba une u Puson u dei uta uwei u nongïarap, nga lah ban ong, u dei uta uwei u nongai mynsiem, nga lah ban ong, ha ki sngi ki por kiba mynshuwa, khamtam eh ïa ki longïing longsem kiba hapoh ka hima Khatsawphra. La ong ba ki briew kiba shong kiba sah hapoh ka hima Khatsawphra ki ju ai kam bha ïa une u Puson. Lada ki don ïa kano kano ka jingduna ha ka ïing ka sem ka jong ki, ki ju phah ïa ka ban leit thied ïa u napoh Khatsawphra shaduh Shillong, ïa ka ban leit thied ïa ki mar ki mata katkum ka jingdonkam ha ki ïing ki sem. Bad la ong lai sien saw sien ha ka shi sngi u dang lah ïa ka ban mih napoh Khatsawphra hapoh Shillong. Bad ka kilometer lada ngi kheiñ ka la long kumba 60 kilometer napoh Khatsawphra hapoh Shillong. Bad la ong une u Puson u ju ïaid ïa kata ka lynti khlaw, u ju ïaid shortcut, nga lah ban ong, da kaba ma u u shu mareh napoh Khatsawphra haduh Shillong. Bad u ju leit ïa ka ban leit ïa ka ban pynthied jingthied ïa ki ïing ki sem kiba ma ki ki ju leit ïa ka ban ud ïa ka ban nam ha u, ïa ka ban phah ïa u ba un leit ïa ka ban pynïarap ban leit ïa ka ban thied napoh Shillong, khamtam eh ïa kita ki tiar ki tar kiba kum ka ïing ka sem ki donkam ha ki sngi ki por kiba mynshuwa. Bad la ong ïa kane ka khana nga ïoh ïa ka jingtip na ki longdien ki mandien ha ki sngi ki por kiba mynshuwa, bad khamtam eh na kita ki riew tymmen. Bad la ong une u Puson, nga lah ban ong, lada dei kum ha kine ki juk kiba mynta kiba ngi im ha kum kine ki por kiba mynta, nga ngeit ym don mano mano uba lah ïa ka ban challenge, ïa ka ban mareh ha ka jingim ka jong u, lane kino kino ki star mareh jong ka pyrthei. Nga ngeit ym don mano mano ba lah ïa ka ban ïaleh ïa ka ban mareh bad une u Puson uba la don ïa kata ka sap lane kata ka bor phylla ha ki sngi ki por kiba mynshuwa, khamtam eh na kane ka hima Khatsawphra. Te ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ki bynta ïa ka ban wanrah ïa ka khana ka jong une u riew rangbah uba la pynpaw sha ïa kita ki kam phylla ha ki sngi ki por kiba mynshuwa. Hynrei tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.